kum kawai ne kikin hun seng balang ka badang sedang trekam thumai hakatem riboy ka riboy youth movement menta kasngi kala kineri ka jingerap shakilong yeng badon ki khon ki baduna hakid khotmet hakashnong lom ka hariboy ka seng hapo ka jingelam jong uba case roy sengkli haka jingadon lang jong uba david sengkli general secretary uba Dashling Shon Nongrom advisor menta kesngi kila hiar shikash nongrom ka ban shimye kesin jam ban kner ke jingerap na ka bantai ki longyeng ki bama jinge ki baduk barangli bat khamtam ki badon ki khon ki baduna hakit khotmet na ka liang jong keseng ha ka ne kesngi kala la ru ban no senyang de kesong pisa sha ki baduna kat khotmet ha ka te kesnong ka badai ru kesin jam ban nengkong jong ke jing trikam jong ke seng nado bala seng bat la suit la shorya ka haka arfwe trik unai weng araja arfwe la sakhiru hage tegisngi da ka jingadon lang jong uba ronat langdo rang ba shnong ka lum ka rangkat ki paj ba nong shong shnong na ka tegisnong kat kum kabor ke jungi namar ba na kalyang kaseng jungi la tip hi ba kaseng kadi ke badang su sedang mentamo dringim la benle ka ba khamhe ane khamba hendrei ba na kalyang kaseng ke jungi kamdei ban ong ba skut tang hangne kata ka jing yarap lane kata ka jing sne sakita ki badon kam ya kata ka jing rap hendrei na kalyang kaseng ke jungi indi bandon kata kamsim banangne shakmat indang de ban trestom susu ya kebangi la trei menta kenang ba ngin la ya kata ka ba ngila ya thmu ngila ya keren hi malakapor ha ka jing yalang ka jungi ka ege bangun ngi ya thmu ko kaseng ke jungi nengi kwa bukan ya bet ya renti kum ke ba ngi la ya thmu bat kum juru ba kum mala ong mene ba kata ka jing yarap jungi kamde ban putang ne hendrei na kalyang ka jungi kwa ba nangnes khamat ngidang hab ban tristom kumno ban le ba kata ka jing ya tristom jungi kadang la ban ai saki babun kita ki liang ya ke ba ki don kam ya kata ka jing rap bat na kalyang kaseng ke jungi lai perkhat hi ba ngimdei ban ong ba ngikloi ban rap tangi kita ki bahing bahasem lani tangi kita ki ba ithu ithau ndrei na kalyang kaseng ke jungi ngimdei ban pek khmat siliang ngidi ban don be kata kam sim sulam ya boro ki basa ki bsyong hapo ka them riboy jungi baro ka we bat kum juru umdei na kalyang ke jungi ban ong ba tang hapo riboy ndrei ladang idon kalat kalenti ladang itiup ba shan sakiwi ki jaka baki don kam ya kata ke jingram ndei lada ngihi ngila ngidi ban kloi wat sakum kita ke jakaru bangin lek kat kum ka bor jingi banyaram ndei na kalyang ke jonga na kalyang ka seng ke jongi kum ka RB YM te kumtahi nyum don sibun ki kentin